Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, ne heini ha ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ka shisien wan pynap pynsñiaw hi toh wa u pud u ang ïong chnong Jowai. Te hadien wa da ïoh jubab i na ka JHADC hi toh wa u pud u ang. Te ini ka seng chem iwa haduh wa man kate kane ka kam pynbeit pud pynbeit ang pynbeit ka. Ini te daw i kyntu i ka council de wa kyntu jur ka ïa u Dolloi wa em burom ïong i ïa u pynbeit i kane ka kam. Ba kane ka kam man ka sah teng buh jingeh ko ïa ki nongchong chnong iwa la em kam ha kiwa tyngkhuh kam ha u pud u ang. Te ini te daw iwa i ka chnong Jowai man ka kawi wa pynïoh nuksa cha kiwi te wan ki chnong kiwi toh wa u pud u ang. I sngewsih i ïoh wa ka council wa mem chim re ka ïa bor ne ba i ka chem i lamba ka RTI. Ka chem iwa ka EC member ïong ka council ha ju i por Dolloi ki headman ïong ki dorbar chnong u per u per. Te ini te daw i katni ïoh chuh i sa kawi kynhun ko wa pynbeit ïa u pud u ang hapoh ka chnong Jowai kate toh ka Synjuk ki waheh chnong. Da em i ha kawi dang i ka lama ko wa wi pynbeit. Ini te daw i sngewthuh ïong i de wa ngeit skhem iwa lada council hi kyntu jur ka peit bniah ka kreh bha ka ini kam to i wa eh pynbeit ïa u pud u sam hapoh ka chnong Jowai. Ini te daw i kyrmen iwa de wa em ka Synjuk waheh chnong de wa mih ryntih i wa sngewsih i u ïoh wa em ki dorbar chnong katto katne wa mih shakhmat ki daw wa pynman ïa ka council ïa u Dolloi leh ha ju i por i pynbeit ïa u pud u ang hapoh ka chnong Jowai. Te te daw i na ka seng i kyntu jur i ïa ka council wa u buh ka da ki kyndon ïa u buh ka da ki deadline ïa ka wan ka wan ka dorbar chnong ïa u mih ryntih ka shakhmat. Ne ba ïa ka dorbar chnong hi te pynskhem da u Dolloi ha ka office kreh kam ïong ka district council. Te te daw i push beit i ngiat beit i ïa ka council hi hei toh ïa u pynbeit smat ïa u pud u ang hapoh ka chnong Jowai. Ini ka seng kate dang hi bud dien ïa i wan i wan iwa dang sah teng ki kam khamtam i jingeh hapoh ka imlang sahlang ïa u pynmih pynbha ïa u khan ïa u suk ki nongpynemkam ha ki sngi na ki sngi ki sngi na ki por ki por hapoh ka chnong ka thaw ïong i khamtam ki imlang sahlang i hapoh Jowai. Man ka leh ka nuksa ïa kiwi te wan ki chnong ki thaw ki em hapoh ka West Jaintia hapoh ka Ri Lum Jaintia.